Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kanyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila banlet puli, da ka education loan, pila urban syukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Namar ke jingsuki palat ke sorkar bentrai kam labun ki kam ki baga Meghalaya High Court kan hab bentuklar limba ke jingmudui jing riu simet neki kunhun baper ka High Court ka hab bentuklar nadu ke jingti be anyu duyong ke jingkhayi be anyu duyong ke jingyang ki karkhana kuk be an bat minta ke High Court kan hab bentuklar saya ke jingsni ko sorok ru ka ba kham sole aran shushu ya sorkar jala gari ba wat ya ke jingtheng kali hasor shlong ru hab bentuklar dari ying bishar ka jingkali ka bami menta kalong hatu ka sorkar kam soleran bawat yai kam ibadat kum ka jingdeng kaliru habantu kula daga High Court hatu ka sorkar kami igi khmat ya ki babun ki jingduna habaro ka wege jala ne kan am hadu bantu klar biang daga High Court kani gade ka jingkren jongi halor kani ka benta bar we noya sa an ubade ru president jo seng nyotrap youth council uba Robert June Kharjaden ka constitution negara India ka allow ya ka judiciary hitam ya ka High Court bat ka Supreme Court ban pej bania ba ka hok ka jong pej ba kanum di ban syak penduk la ne syak ta hak board jong sarkar kadi ka kamram jong ka sarkar ban pen biang ya ki lat jing ya dai ki pej ba kadi kamram jong ka sarkar ban pen trikam ya ki ai ka sarkar kam di ban don ti hakano ka kam bi ai bat kadi ru ka kamram jong ka sarkar ban wanra ya ta ka roi ka par ka babit ka babiang haki pej ba lada kin pej man ka election ki political party ki bofer ki ai ya kita ki manifesto ki ba itanap ba hadu kata-kata ngin ai kam san lak ngot ngin wanra ki surok ngin sna ki hospital ngin sna ki school ngin penbiang ki skim ki baduk mo ki bon gum kita ki lakular ki hendri anda lakut ka election ke ba snolungo kalong gitu ki rai setrong bun bijak no ke ba lap habakut ke di stang ki kleo surok di haba ngidon hangata ka situation ba ka sarkar kam syamlale ya ka kamram ba ka di banle ki pajba ki don ya ka hok katkum ka riti peniat jo ka concern ya ka ban lech ka ying ka syari bat haba ka ying ka syari anda kala sengap ya ka ke ba ki riu pajba ki pentip ka ying ka syari la ne ki ujor ka ying syari lada ka ikop ba ka long ka ba syongnia bat ka ba di hok ka ying ka syari ka don ya ka bor ya ka ban pentikana ba ka hok ka jong pajba kide banyo di nginom la ban len ki la don sibun ki judicial intervention jong ka Meghalaya High Court ya ka ba ngi hab ban yaro ka jing intervene jong ka Meghalaya High Court ka ban board ya ka sarkar ban sna ya ki surok ki ba per ka latest order jong ka court ba kinom la ban keno yo slap ya ki pothole ki bodon ka de ke ba shongkia ka ba shongnong ri madu kata ka jingshim khia jok High Court ban pentikana ba ki illegal cook factory kinom dei ban trikam bian haka jala ka jongi ke dong ka bangi snow ban ai ka jingaro ya High Court ki snow ban yaro halor ka jingshim khia jok High Court ya ka ban prevent ya ki illegal coal mining but ya ka illegal coal transportation obli kan ka kata ya ka platin ka jong ka sarkar but we ka kata ya platin ka jong sarkar kumut ka kata ya ka jing yo nong jong di pajba ti kidon subun ki ba ngim nom la ban len ba ka High Court badan burom go jongi menta kala persyang ban drak ya ka government bahkan terima kalau dia uding sempat ban pentikana ba ka sarkar ka di ban terima ti halada ka sarkar kam la ban perform dan kam la ban tri ya kata ka kamram ka ba di ban tri ki pajba ki don la ka jong ka hok ban lech ying ka syari bat ni khmilen tiba ka ying ka syari kan long ka ba aktif bor na beli kumbang itip hi kalong ba ka ying ka syari ka dei ka caka ka ba khadu ya ki pajba ban pentikana ba ki hok ki jong ki ni ada kadika last resort ke baki bru kin yo ya taka justice kin yo ta ka jing bishar ki bahok na ubali ladam ki pajba ki siwe ki khajana ban sna surok ki siwe ki khajana ban wanra ki school ban wanra kita ki de hok ban yo ti kim yo na sarkar ka ying ka syari ka don ya ban ai ka ta ka assurance
ba ki pat ba ki ban yo ti nakaliang jo kaseng kumbang yo I kumbang yong ba ki bon ki ba kam khale high court kala le ka dei nam ta ka jing ba jong ki jong pat ba but ni kmi lan ti ba ka judiciary kan remain active kan remain vigilant nam taban ay ka jing da ya ki pat ba jong ka jalai bro ko bo phinlech aying ka sari ban le ai case ya no kamdi ka kam ka bang isu le tang ban sure pendep kam ka don ka jinglut ka pabut bai stam ka bai tat ka bai print mo ka bai engage ka lawyer ti nom don ubri uba shulech aying ka sari tang ba namar ba ko ale ubri ubale aying ka sari bar body tang ubri unda ba ulakutlat ti lada ka sarkar ka push ya ki pajba sya ka jing ka kutlat kimban si ki haban lek aying sari ti habong ka kutlat ka mod ka indicate ya ka jinglong on serious ka indicate ya ka jing bomla ban tri bahajang sarkar kadi kamram jo sarkar ban snai ki surok ti lada labun ki tliu ban ya ka surong ti kadi hok hi ka ni pajba ban lek ka sarkar kadi ban kena ba ki cook factory ki ba bian kimdei bandan kila da pen praya ki ka high court ka haban simkia lada sarkar kamla asu ban prevent tang hejing salam tu bating tu ye kemar ko ndo ki pajba haban le hejing ka sari ti ki pajba ke le hejing sari tang lada ka sarkar ka feel ban le ya ka duty ke joki ti haba ka court ka comment la kio I ya ka comment jong ki court persya ka sarkar mata kidi ki comment ki bai ka bala pangmet let's see what ya ka ban sengap ti kadai hot kadai gajing syabo ki bru ki lech kai syari tang lada ba sarkar kamle margin lada ka sarkar kan le beli ki pajba kin le kiu yung le insau ti kata hot kadai ki bongki ba kadai gajing feel jong ki sarkar haki babon ki area ka ba penlong ya ka ba penlong ya ki pajba ban lech saying ka syari buat ka ba penlong ya ka mekhale high court ban hab intervene no beli ka haban intervene la ni ka haban tuklar kalong ba ya ka hok jong pajba la ban khen